Katba ki sngi bat ki ya ki dang iaid, katta nang kharoi ki kam sniew kam smeh, haga imlang sahlang, khamtam droks ubalas dangru banpur, wajah ki thain khapsor bat ki jaka nongkyndong. Hynrei sngewtynnad bat banyui bat ki don ki Balang, bat ki Seng Trei Mon Sngewbha, ki bajuli ban pynsngewthuh ki paidbah, ban kiar iohi jingdih. Balang Full Gospel Fellowship Mawngap, daga sngewtynnad ka jingpur state udrok haga dong ka thain bat khamtam iakhun Mawngap, kalashime ka benta bakra ban penlong ya ka awareness program ban pynsngewthuh ki paidbah halor ka jingkata jong udrok. Kapang padeng jong kani ka awareness program kadai ka jingkermen ya ki baladu jingkermen. Baya kani la penlong ha station jong ka snong ha Mawngap haga live ho tarik uyayong. Hagan ni kasni lawan ban nishim benta di ki kena school ki badan hapo ka Mawngap marbi pelun bat kumjuru ki kena college jong ka crossing haringkat bat kajing senran lang ki nong hikai school. Ban sngewthuh khamshai halor kajing thu jong ka Balang ka shlem kala yo penyekren kerpang bat ki nong penya ya kani ka awareness program bat ka kong sweet lingdo kepada ka khot jong ka seng kenthei jong ka Balang. Mengisim gadi ka senjam nomor bah ngi bah kajing jot khamtam ni snong lai benahi mo lai kubur ba ketika snong Mawngap jungi ka dai ka number 1 how droks dan nak takadaw ngidon kajing sukya ke kum ka Balang ro ngidon ka sukya ye duai o ngiduai ngiam kajing duai kam kajing le kem ka long ta ke ka kamantoi ke te naklang jungi dong kajing sukya mo te kata ka kajing alam ka jong blai ke kajing alam jong blai ngam ong batang pangin lep en lam dengan di ikna bikile kumni kum tai mo po snong bo tharu kata ka besim jonga kam hun yel di ngan kren bet iki ngai ngok bik sa skori ken bai diki mo kibadi skirt kena ro khoi kum tu ngan iki ngap itu ithang ngam ji itu iki ngak kren bet kum ta ro khoi ngasneng ngop em ngai fil dangam kren ru mo la sai pendayap pendaja ke panggi ro khoi kalau kata tu boleh usim jengkai tenaga bangi iki beri bagi lek ki diga bomdai dangam kren ka mesim jengka kam la ban sia ta kan blong tengah mo dom de tempat dong ban lek teh Hynrei malah ka sngi we kendu ang dong dogi ber khoi ngak kren bet ngapen ibek ken ka jingi inga mentamo kedai bangi ibaki ki pasya menta kila bun kampalan kemdor pyrshah iki kun ki kti mo i ber khoi te kadi kata kawai bat ba taken da ka syong kalau ngien kalau sam ke jongi hiru dangila la iki kon nadu gidang ret kibik pa ken la iki kon nadu dang ret ndai bikin sdang ken kraw ndai taken ki kon ru ken ne ak taka ka jinglong ke jongki ke teman ta dengan kran bor-bor kini e bro khoj mo sekali oyang mo ba kaya ông ban long president hakir ka dong Mawngap circle ibro khoi lai eng tu ma ka khamja kata ke ibro khoi ta ke dan ki tinggi ông ba ngin lech ban ya mo nyakren ki dikinong ki ba ya tumsi po shnong po thau ki ibro khoi ta nyang dong ta ko we ka jing jonga mo tangong ki ke ni ngongat ni ngam so nut pi bangan le kam ngong to sibu matang ngayo ki khon ki ba dekat ya lisa kon jengai berdekat ngelai kan ni kita giwe ki yang mau kita kon jengai berdekat kin ok fale senang show kun jom lek kan senang show kun jom pawan ikmat ya ta shubo ngayo ki kon betul sengi te langalit ban keren ban orang ati ka yo ki kon betul sil diam tapi ikmat ta tenak kadang ong ba ni hin aliyeng ngendang ban keren ban senang ya ki kon ki kiti nama wat hayang kem ko nguk su atan lik keren diki we na bar bikin ko nguk bi te ba ko we ru ba ngi ki mi pa hiru ba dangi em ka jing em ko bo ha ngidakan ki kon ru kin ko nguk ken ta subo mata kemi badi ko pa badi te kin ngi kon wat di itu ki kon ta subo ki kon tali banut te kin ong ya le pat pidi ta subo cầm đây cái lông bờ bãi á bờ phi cái việc pang bờ phi lệ mo cái đây cái ta cái có kesan cái đấy là nghe là cái yên cái sam cái chungi là cái lông yên cái sam cái chungi đấy nhìn lại cái con cái nadu cái đang rệt là cái chừng em bờ bãi cái việc pa hàng ta kan wan cái chừng bãi cái
Nang bagi paidbah kinyo jingshai halor ka an hakaberi beru drug lawan bani simbentalang Raymond Kurkalang ubade u officer in charge ka Mawngap police station pat batai halor kani ka bintah. Ka sngewtynnad hakani ka jingalang pynsngewthuh ni ka awareness program lawan bani selok lang da kawai kalong kami ka bala syak te syak khum teng how drug. Hynrei mentapat kelalat no na kani ka jingsyak te syak khum. Kelai thu bah kapor bakadang ngop how drug kala syak kentat na ka ying ka sem. Hynrei da kajing pelilat ublay kalalik poi sa Mumbai pada hadin baya kendu yo pastor Devraj na ka Mumbai Teen Challenge pada hadin kajing duai jong u kajing im jong ka kala kela. Na iyang syakantan na society na syakantan habaro kat sa bangalet iski onlet katay kantay libati drop so nyunday do kan kalanyatan muti kan kiar na kan then na alis ho ka for 2 and 3 years na ngok pe ho drop and then Hynrei na pa i-try ako clinic and through that clinic na kundu imam sa Manda. She is like a counselor to me and dalam kundu imam sa Manda na kundu your bunty brother which is connected to Uncle Devraj and then through bunty brother na kundu Uncle Devraj and then bunty brother orang ay ada sa Mumbai change and nakasini kami ada decide baru arrangement ada bro kamain jangan kuat ke pangalan sa Mumbai pangan change bading ngadang long addicted so napa pun shom long nanti ngan enjoy bagi friends untuk school nalai datang kelas 10 nalai school dia hadian pam ditang pangasin iya ngadang bagi tak kadang mulai sa Mumbai dan ada sa Mumbai hadian si tayo masa anto ngomdom mami kata bajing saru ngapet na Mumbai ngapet na to hostel Ashram girls ngapet then ngomdo ina ngomong successfully benda ngapet ru kilabat ni yang kiyok ni yang and then after 1 or 2 days one Uncle Devraj then the one Uncle Devraj on that day Uncle Devraj pray for me and then da hagar tunggu pun dua yang kedua jangan ikta yang ada menyertai I felt like God touch me and then nadu ketugas me senang sesuatu bang I still have a hope to live and play dan ia jangan terkadang ngadang yo kaniga chance bangan im bangannya cakaman hajin ngambil sudah kata jemput bangan wan yang sesulang mati dama wan sesulang yang long yang kunju wan kendu pintu pulang dan ngop yang kunju dalai ngakai tu kulung ngalasa tu kulung di setia ngalasa sisnam lai kenai hadiah ngalalan dan ni kan thai bawan setia kisah kang si benai ne maximum lai kenai kisah kita leno kita kan thai bawan maka sendiri kita orang kunju kita yang angai encourage bagi bagi kita gede kuni kita kan sanya aku terkadang kisah alat tu jingdih baru pun nak kita kilawan kaino hadian pengalaman seniman nah dari damdon ni mana satuan ni mana bangadon ho biru banga future nana hi bende chakram banganga bende cerita kibadi ban ni no tu jingdih ban kira berimkum mai mangan Halor kani ka jingpursang ki Balang bat kumjur ki Seng Trei Mon Sngewbha ka kong Camellia Doreen Lingwa ka bade ka director jong ka social welfare kala yaro ya baro ki play shim ya ka benta banwan ra ka jingkala halor drug da ka baki penlong ya kum kini ki program halor drug te mentakas ni habang apoy ni kalong ka jingkemen ba kani ka full gospel fellowship kani ka liang jong kini ki sengkentai ka balong ikimi jong isa Eugene te da ka jingisung iet isa Eugene ibadai na kani ka jaka ngala bani kenduk kani kong sweet te ka way pada kalong ba nga perkat kumno ngi ong ya ki imlang sahlang bat ya ki ni ki seng balang bangi ong ya ki tre bat ngi ki sarkar re mangi pada de ki dan mangi ka program ngim tre banwan te de halor kata mga ong iti ki ba de ban bat nga yang inlet kumbi ong bakin wan kini ki teen challenge ru namar ba kani ka dream ka focus ka jongka kalong ka jingit tre ka jongi kalong bet ki community faith based organizations
and institutions. Namar ya ka bamintahi ka long hika creating awareness on the evils of drug reduction na ka ya ka bangin pen pathai kubor ban hikai ki khun khna ki jongi ba kani ka jingkerni ka jingdih drug ka wanra ka jingpen jot ka bakrau tang ya ki shimen Hynrei ka katta ya ka ying Hynrei ka katta ya ka imlang sahlang wat ya ka jaka ka bakila ban he ban sanru bat ya ka lawai ka bai long ya ki khun ki kti namar bangi don ni kini ke disability podium ru mengisyam na kini kiba kerni ka jingdih drak takum ba plimo la kata ka jinglong lingkar ka jingim ki armet te de ki khai ki de ki khun teng teng ki don ka jingduna la ka long ha ka jibor perkhat la ni ka jingyo sngo la ni ha ka kti ka kjat te ka mde ka jing e la ni ka jingkerni ka bakta shimet ka kta la dia barokhai bangi da ai ku ble na kata ka daw ka ni ka por bangi don ha ka ni ka jaka ya ka ni ka imlang sahlang jong ka Mawngap ba ki ngishim khia mangi ki kemie ken haba ki kemie ki sngo bat ki don ya kata ka jing kit khia ba ka don kata ka jing sngo khia ki wan chakmat te bat ni de sngo yu blai ba kum ka ni ka jat ban rio ba ki aya kata ka jing kershan ni ki long kemie tengah sngo ba hoat ngi kwa ban don kini ki awareness ba kini ki jing pen priang ya ka kubor jong ka jing kerni Hynrei ki don kam pisati nama ba ki wan don kam eman ai kini ki by microphone don kam man sna pandal don kam man aisha don kam man tho don kam man le report kapisa ka don kam ba de hang ta ba kini ka sarkar jongi pa Meghalaya lemba u menteri rang ba do ba lemba I sapol I belong I menteri badi pa ka social welfare department ngi activate kani ka dream mission bangi bu ya kani ka component for creating awareness and having these kind of capacity building or training.